Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Kane ka dei ka jingïalang jong ka kynhun UDP Women's Wing Mawlai Circle, kaba la long ha ka 25 tarik mynta u Naiwieng ha Mawlai, ha kaba nalor u MLA kane ka thaiñ u Bah M Bhahlang Syiemlieh, la ïadon ryngkat ruh kiwei de ki nongïalam jong ka UDP bad HSPDP, kiba la kren shai ba ka jingïateh lok bad ka jingïatreilang hapdeng kine ki arseng naduh shuwa ka election kan pynthikna biang ïa ka jingjop jong u Bah M Bhahlang Syiemlieh na Mawlai constituency. Ki nongïalam jong kine ki arseng ha kane ka sngi ki la ong ruh ba ka jingïatreilang hapdeng ka UDP bad ka HSPDP kan sa lah ruh ban weng noh ïa ka jingsynshar jong ka seng Congress ha kane ka jylla. Bad lada kine ki arseng ki wan ha ka bor synshar, kane ka kynhun kan sa wanrah ïa ka jingkylla ha ka synshar khadar ha ka rukom kaba khuid ba suba bad kaba lait na ka bamsap, bad ban trei na ka bynta ka roi ka par jong ki nongshong shnong ka jylla ha baroh ki liang. Ha kane ka jingïalang la pynthymmai ruh ïa ki nongkitkam jong ka UDP Women's Wing Mawlai Circle, ha kaba ïa ka kam President la bynshet ha ka Kong Santimai Muthiang, ïa ka kam Vice President ha ka Kong Isabella Lyngdoh, ïa ka kam General Secretary sha ka Kong Mum Pathaw, bad kiwei kiwei de ki post. Ka jingïashim bynta ka jong ki ba pynïoh ïa kata ka roi ka par kaba biang, kata ka roi ka par kaba paka, donkam ka jingïashim bynta jong ki nongkynnoh ha ka kam saiñ hima jima, ha ka imlang ka sahlang. Kumba ong uwei u riewstad, u ong kumno, well, it is impossible for the birds to fly only one way. Ka long kaba ym lah long ïa ka sim ba kan hiar tang shi liang ka kti. Ngi donkam ba pynïasyriem ba ngi donkam ka sim ba donkam ar tylli khangñiang, kajuh ngi ruh ngi donkam ïa ki longkmie bad ïa ki longkpa khnang ban ïoh ïa kata ka roi ka par kaba bit kaba biang. Bad baroh nga ong biang sa shisien, kane ka MLA scheme jong ngi kaba ngi ïoh nga ïoh khlem da pyndonkam bakla. Nga ong ïa kine ki kyntien. Nga la long MDC 5 snem bad nga la long MLA 5 snem. Ngam kren ba ngam shym la kamai spah lane ngam shym la pynroi spah uwei u MLA na kane ka jinglong long ka jong. Ngam 5 snem, 10 snem te la long na wi khmang. Phin ym ïohsngew ba u Bah Dangin Bhah u da thied jaka sha khnang lane sha kano kano kawei pat ka bynta jong kane ka ri ka jong ngi. Phin ym ïohsngew ha ka nongshai ba u Bah Dangin Bhah u don jaka ha Polo, ha Laitumkhrah, ha Pynthor bad kumta ter ter. Nga ju kren bha ka baroh. Nga ong sa lei ba dang marwei ka ngi hi. Sa lei ju slai, ju slai. So ka nam ka jinglong marwei, marwei, marwei. Hynrei namar kum u briew u don nongrim, kum u briew u don skhem nongrim, ïa u ban pynjied, ban pynkhangdi, ban pynkupbor, na ka tai, na ka tai jong. Da shen ki ka seng la dang ki don ki party ki khang ne mo party khat wan mo. Ngan ym jia kita. Ki wan ha ïing sha ïing. Ba em bha ïa khun ba party jong ngi. Ngin ai ïing sa program ba shakri ïa. Ani ki tyrwa ki sa program sa. Lada phi pynïasoh bad ka party jong ngi ngin ai 50 lak, lada dei ka bor ngin ai sa 50 lak, 1 crore. Pynïasoh bad ka party jong ngi. Ka jubab ka long ai.